Myntri Rangbah Conrad K Sangma ulah Plie paidbah ya ophis Integrated Command and Control Centre ICCC ha Umsawli kaban petlut ya ki jingdonkam ki jingjia ka jingshngain ka iaid ka ieng ka leit ka wan jong ki paidbah ki jingkhapngiah ki surok ki dheng kali ki jinglynshop ki bor mariang bat bon kiwei pat ki jingdonkam bat jingjia ha kani ka juk kani ka ophis kalong ka jabieng treikam jo ka Jylla Meghalaya bat kan pyniashoh bat ki Jylla jong ka ri India khmatam ya kiba na ka thain Lam Mihngi jong ka ri ha kani ka jingpli ya ka ICCC ladon lang uba snya bhalang dhar sembut Myntri Rangbah Chief Secretary ba DP Walang Director General of Police Kong Ida Shisha Nongrang Commissioner and Secretary Urban Affairs Vijay Kumar bat u Commissioner and Secretary Information Technology Pravin Bakshi